Khublei shibun ïa phi baroh. Ka jingpyntip na bynta ki khynnah kiba ïoh top 20 ha kane ka SSLC Certificate Examination 2025. First 20 candidate in order of merit. Te ngin ïa peit ïa ki kyrteng bad ki marks kiba ki ïoh. Mynnyngkong ar ngut ki don, Leisha Agarwal bad napoh Saint Margaret bad Avila Catherine P Lyngdoh napoh North Liberty Higher Secondary School, Jowai, ïoh 582 mark. Ba ar ïoh ar ngut, Evan Shan Nongrum napoh Sacred Heart Boys Shillong bad Puri Pandey napoh Jawaharlal Nehru Higher Secondary School, Phulbari, 578 mark. Ba lai ki don kumba lai ngut, Anushmita Chaudhary, Saint Mary, Saurav Pandey, Alpha English Higher Secondary School Nongpoh, Yulo G Mene, Relin L Suting napoh KJP Synod ME Higher Secondary School Jowai, ïoh 576. Ba saw tang iwei, Anamika Singh napoh Gorkha Secondary School Upper Shillong, 572. Ba san ki don kumba wei, ar, lai, saw, san, kumba san ngut ei ei. Tesha Grace Pakyntein napoh Christian Academy Shillong, Manderson Thongni, Mawpdai Area Secondary School Mawpdai, Esther D Shira napoh Sherwood School Tura, Mahir Islam napoh Mahendraganj Higher Secondary School Mahendraganj, ki ïoh 570 mark. Ba hynriew ki wan ha ka sixth position, to ha last wei ki bun hi. Sixth position, wei, ar, lai, saw, san, hynriew, hynñiew ngut kiba ïoh ïa ka sixth position. A Arif Sheikh, Mayfair Secondary School Laitumkhrah, 569. Judy E Rium Khongla napoh Seven Set, Ranchita Paul napoh Saint Mary Higher Secondary School Shillong, Obadiah Joel Kharkongor napoh Eriben Presbyterian Higher Secondary School Shillong, Nandini Kumari napoh Alpha English Higher Secondary School Nongpoh, ar ngut English Alpha. Then Yan Don Kam M Marak napoh Kasarina Public School Tura. Bad ba last, Bathsheba CH Sangma napoh Saint Xavier Higher Secondary School Tura, 569. Ba hynñiew ar ngut, Kriti Kumari napoh Saint Margaret Shillong bad Quincy Kharsohnoh napoh Umroi Presbyterian Secondary School Umroi, 568 mark. Then kiba wan ha kaba phra ki don kumba wei, ar, lai, saw, san, hynriew, hynñiew, phra ngut ei ei. R Wan Lamphang Lyngdoh napoh Saint Anthony Shillong, Abantika Das napoh Seven Set, Quincy Dora Syngkli napoh Sacred Heart Girls, Phidalen Malang napoh Saint Mary Mazzarello Jowai, ki bun bha Jowai ruh, Ratna Miki Dkhar, North Liberty Higher Secondary School Jowai, Trishita Kosh, MB Rosebud Higher Secondary School Tura, Algaro Thardi M Marak, Saint Joseph Secondary School Dalu, Musa Ghazi, Janapriya Higher Secondary School, Bholar Bhita. Kine ki ïoh 567 ka score. Te kine la kynmaw mo, kine la dei beit ki 90 plus shajrong beit, kine kiba ïoh top 20. Ba khyndai don lai ngut, Jessica Joshi, Saint Mary Shillong, Abhay Kumar Shah, Arya Vidyalaya Secondary School Shillong, Abu Tofik Elahi Mondal, Jawaharlal Nehru Higher Secondary School Phulbari, 566 kine ïoh. Then ba 10 ar ngut, Bahakuparsun, Seng Khasi Secondary School Marbisu, Angel Joliza Marbaniang, Saint Thomas Higher Secondary School Mairang, to la don napoh Eastern West iwei. Then ba 11, Yame Damon Baha S Lanong, tang iwei hi napoh All Saint. O ar ngut, Timi Huileng, Saint Margaret Higher Secondary School Shillong, kine ïoh 564. O lai ngut ki don, Phida Wanbok Wahlang napoh KJP Girls Higher Secondary School Shillong. Ba 12 ki don kumba saw ngut ei ei. Gracious Glory Diengdoh napoh Saint John Bosco Higher Secondary School Sohra. Lawan Biang Sarika Malai napoh Saint Joseph Secondary School Umden Nongthliew, ne ruh Eastern West Nongthliew. Shreyan Sarkar napoh Sherwood, Uma Lizzie D Sangma napoh Loyola Secondary School Dawagre. Kine ki ïoh 563 ka jingïapher shimak shimak. Ba 13, lai ngut, Arita Paul napoh Sherwood, Pranjal Mishra napoh Sherwood, Sagarika Ray napoh private institution. Sherwood ruh ki shait mih beit man la u snem. Kine ki ïoh 563 ka total mark. 14, ba 14, Akansha Dey napoh Laitumkhrah Bengali, and Prangsngi Kharmalki napoh Little Flower Shillong, Then Mesa Ribha Lyngdoh napoh Synod Higher Secondary School Shillong. Erin L Mawlong napoh Saint Thomas, ar ngut napoh Saint Thomas la ïoh. Ine Bha Shanbor Nongrum, Nehru Memorial Secondary School Umsning, poh Ri Bhoi. Shriya Kumari Private Institution, kine ki ïoh 561 marks ha ka kyrdan kaba 14. Ha ka kyrdan kaba 15, Sumidaka RD Chyrmang, Brookside Elementary School. Then Olinna Wahengbam, napoh Saint Margaret. Bameyene Kharwar napoh Sacred Heart Girls, tu ruh la don ar ngut. Ibadahun Kharshanhun, Private Institution. Kine ki ïoh 560 score mark. Ba 16, Akriti Shetri, Surosri Dey, Naphi Dabiang Mawlieh, Seven Set Higher Secondary School, Akriti, Surosri Saint Mary Higher Secondary School, Naphi Stephen Memorial Secondary School, Gunit Bindra, Auxilium, Gracie Lyngdoh, Private Institution, ki ïoh bun hi ki private institution ruh. Af Chika Wiesa Dimarak napoh Aeroville Higher Secondary School Tura, Ankit Mondal poh Sherwood, Sherwood ki ïoh bun, kine ki ïoh 559. Ba 17, Sihan Inayat Saint Anthony, Bereka Majaw Little Flower, Baphinyokor Donshiw poh Saint Margaret, Angeline C Emily Auxilium, Bon Winner Marngar Anderson, okay, la don West Khasi Lwei, Anderson Higher Secondary School, 558. Hame Lamsuk Hadem, North Liberty Jowai, la don kumba lai ngut ei North Liberty. Triwayan Hajong napoh Sherwood School, Aganchi K Sangma, Greenyard Secondary School, Williamnagar. Kine ki ïoh 558 ha ka kyrdan kaba 17. Kyrdan kaba 18, Amit Kumar Bhagat, RP Anup Chand Hindi Secondary School, Siddhant Singh, Saint Anthony, Akansha Ghosh, Saint Mary's, 557, Kesia Nongtdu, Auxilium, Shaila Hana Lyngdoh, Synod Higher Secondary School, Shillong, bad Ri Kyrpang Marbaniang, Nongspung Presbyterian Secondary School, Nongspung, 557. Ba 18 ki wan, ba 19, Isabeth Laloo, Saint Margaret, Jane Ulmon Rapsang, Seng Khasi Secondary School, Marbisu, Fenisha Pathaw, Private Institution, Rehan Muhammad, Phulbari, Jawaharlal Nehru Phulbari, Fewesa Nongpluh, Seven Set Higher Secondary School. Kine ba 19, ki score 556 marks. Bad kiba wan kaba 20, Fewesa Nongpluh, Seven Set, Daphi La Saras Emily, Sacred Heart, Janet Gangte, Holy Child Higher Secondary School, Aditya Yadav, Private Institution, Selvi Kurbah, Private Institution, Happy Dawat Bhaphawa, Private Institution. Ki score 555 mark. Kine baroh ki dei ki top 20. Tang kine hi ki jingpyntip. Khublei shibun.